Ka Village Defence Party lani VDP jong kasnong Mawiawa kala Pynlong ya ka Jingpahara hadien ka Jingyo ya ka Jing Ujor halor ki kambean ki bakta ikiwa ki bakentup ya kawa riwiang bat kawa maleng u Presiden jong ka VDP uba Sportland tersa ulal penrem ya ka Jing pendon kam ya ki dawai balong bi bat ki tiar pembetei bat ki bateri da ka bemaham ya ki nongle kam sneu ba kin dan kuna da ka kuna ka ba sau pho hajar tingka kat kum ka an jong kasnong nalo kani kat kum ka kendon bathamai la manaru yaki nong tong dok kha ban sa hakiwa hadien sau shiteng janmiet nadu ubnai naiweng hadu ubnai jemang khnang banyada yaki Jingthaw Baim haom ka VDP ka kular ban kan le da ka ba kat bala banyada yaki wa jong kasnong halor ne banta ngintang la sim garai ba ngil abu da ka ayom kata kambut ba nadu ubnai November hadu ubnai me nyim saksu ban tongdo hak permit nadu ka por sausteng PM saneng nyim saksu yakini ki benai kumbang ala om nadu November hadu benai me